Kublai pi baro sai simpan. Mentaka step basuk dokumen di pi baro. Ti habang pulie ya ka Bible. Kan si tu ipi pan. Baka eke ba ublai hi uwan ka jing imjunga amban ka jing pulie junga ka Bible. Kalong ka eke ba ngamla su ban klam dapan sengotu ipi. Baru kau iki bape ikani ke YouTube channel jonga, bat ikani ke video jonga. Namar kalong ka balango ba habanga plit habanga puli. Kilong ki eki ba pensanut ya kaman sim jonga. Te ngai thu ipi. Kani baro kalong ka eki kadak kaba kajing itu lupa baro. Bat kecing tho kabala tho ke Bible. Kaya ha bat kini kecing japa manta. Ti habang ngikeli ki khasi jungi kimju itu hok. Bat kimju nget jiru. Pidakran ni kai airu kajing sisa kimju nget jiru. Bat ki penlong kam kai ben. Ya kanu ka kamru ki penlong kam kai ben. Bat ki sngotenat hiru tangi ki kam kai. Bat ki ken bat nadu mensiwa hadu menta kamdon jingja ke bapla. Te menta ngan ong yupi ba kumba ublei hi kumba u Israel hi u yate jutang ba lau kunyi. Shua ban risam yiki jingri jingdu u ong kumni. Nadu menta kesngi haban yasam yiki jingri baro yiki blang mo. Kitok brany kinde ki jong pi. Kili sada ki yong sada kinde ki jonga. Kenang ban dupen urlong ya ka eke baro kaba ublei hi ulada batai lupa. Kumtahi kaja. Kumtaru ha kajing im jungi. Habang ile ngikam ya ka eke jing ile kaba syalandet. Kaba ngimla ban yui. Kadon hangta. Ti kum kibrio ngide banlong adekar pha lor ki iki baro. Ti menta ngan puli no naka kitab jung Ezekiel nang itu lupa. Ba kamlong kam kai mo. Kamlong kam kai. Ba ikini kijing ja baro khon ti waju sim kam kai. Ba hangni ngide wan perkhat hi dela dia yala dia ban tosngap ya ka kebangang puli. Mo to ka kitab jung Ezekiel kal nong bakhat ar ka dekot ba sipau mo. Ya phi ayu phile to yathu haki ya kata kabanga ublei kenran ngala ong haki kani ka kubur kalong na kabenta unong sensyar uba ha Jerusalem bat na kabenta upa Israel uba syong hangta. To yathu haki ba philong kadak yaki ba kumba philale kumta ansale yaki. Kin salong kinong petwir bat ki koidi meraw. Unong sensyar uba sensyar yaki un sabak ya kasong haba ladum bat un sapet soj na kathliu ba kipong. Haka ro na kabenta jung u. Un satap yalaki khmat kumta un om yui syae ulen. Ngan sakrei penyar yala kajar bat un ngat ahka. Hangta ngan sayalam yu sya kanong ba Babylon hakari ki khaldi bat un sayap hangta klem da yui yaka. Ngan sapen sapret keleng saudong yaki menteri dorbar jung u yaki nong aibut jung u bat iki nong ap karot jung u bat ki paj ba kinyawat ban penyap yaki. Enda ngapen sapret yaki ha pedeng ki wei pat ki judgment rio ban ha kiri nong wei kin satip bangalong utrai ngan saplat im katok nengut na kathma kanem sniu bat ka khlam kumta ba hangta hapdeng ki judgment rio kin dup bedman kanu ki kam jongki kilalong ki ba ismet bat kin sa itu bangalong utrai kadak unong itu lupa uba kanyu.
utrai ula kran hanga ula ong kokun ubrio to khanyu haba phibam ba to karbe dakaba da ka jingtiang haba phidi to yathu ha ki jat ben rio baro kawei bakani kalong ka khubor na ublei kenran ha ki pa Jerusalem ki badang ha kari la jong ken sakhanyu haba ki bam bat ken sakarbe da ka jingtiang haba kidi yakari jongki en saslit langkhuj namar ba ukenja ba syong hangta ulong uriu be an yaki ba syong yakishnong ki badam da ki brieu en sapenjot bat yakari en sapenlong kari kenja hangta ken satip bangalong utrai ki phawar upai ba utrai ula keren hanga ula ong kokun ubrio balei sya ki pa Israel kinyai ong yakani ka phawar kapor kalen bat kinong itu lupa kila pulom ki ong haki ayu ublei kenran ngan saong sapang kata ngan sapenwai kata ka phawar on om yalap syu ya yaka ha Israel to yathu aki kapor kelawan bat kicing itu lupa ken sa urlong hapeding ki pa Israel on om don jingyu ipa uthok ni kinong tu lupa bai lam bakla nga utrai nga sakran haki bat ya ka bang nga ong en sapendam on om penslam syu haba kidang mapi haba phidang mapi ko riu haram ngan sali ya kata ka bang ngala berngam bangan le ublei kenrat uong utrai ula ong hanga kokun ubrio Israel ki perkhan ba ki jingyu ipa bat ki jing thu lupa jong phi kilong sapang kalawei ka badang jingai sayathu aki ya kata ka ba nga ublei kenrat nga ong ensa en om pentut syu ya ka ba ngala ong en sapendam nga ublei kenrat ngala keren kani aktin ublei ti deina kata kadau ba hagajing perkhat jonga imat kaya kalapoi ti khnang ba ni kibrio ngin perkre ngin penlong kajing duai simen namar ba kajingai bas kham jongphi kapan ko ipi ti perkre yala dia simen da ka bu jing duai na ka banta ya ka yeng ka sem na ka banta ka sinong ka thau na ka banta ka jit ben rio na ka banta kajing simet jongphi khanang ban skam ha ka jingmut jong perkhat jongphi ti dene ta ka daw ba nga kentu yo baro ba haba phi duai yo ublei to duai na du ko ban sim to ai no ko sim jongphi se ublei namar utaw bala thawi ngani kajing de tangma uhi batim amdan mano bala plai e kajing jongphi na kani ka perthai de tang ublei hi warchani aki brio kinchania ali yu brio bodi baniam shania ublei uba junam dia to duai nadu ka mansim hau trai nung but nong thau jongphi kenang wa pindup skam hala ka mansim jongphi ti tangkine kentien ko blei subon